Presiden ka Voice of the People Party VPP ubadairu MLA ka nongkrem uba Ardent mila basayamoy walaupun pau ka jing snusi ka khraw halor ka jingkhlad bakendit jong UMP ka Shillong Dr Ricky Syngkon ubadairu uway na kinong seng bat uparalok bayajan bha hapo ka parti. Da ka jing snusi thang ka bomla ban batai pat ka jing kendit ngilayo ka jing tip halor ka jingkhlad no bakendit jong uway na ki paralok jongi udukhat bat uway na kinong seng jong ka Voice of the People Party ong uba Ardent habakren Syllad batai khubor haka arpoi terik rempang haswa ban rano ya kamet jong Dr Ricky Syngkon na ying kemi na pokse sya ka ying sa jong u hanong dari Boy district. Ula ongru baka parti kamsyam lapoi perkhat bau Dr Syngkon un khlad no kendit na kani ka slap rathai habashim ya ka jinglong bakoi bakhya jong u ngilatip ya ukum ubriu u bakoi bakhya haba kani ka khubor kalawan ba ula kulon hamadan ya lekai bat tip briu shu ngilak huslai shibun bat ngila snus ngi jur haba ngilatip ba la shu banshan bat khlad no na kani ka slap rathai. Kum ka parti ngidas ngosi jur ngidon ha ka jing kendit ka bakraw ula ong uni uno yalam ka VPP ula penpau ka jing shenya ba ublei un pendap ya ka jaka bathli bala no da ka ni ka jingkhlad no u Dr Syngkon.